ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hadian ke jingmi ki kenrum kenram ha khapot ke senong ranikor hagini ki kindiat sengi namar ke jing talasi napang ki sipai BSF ki balabat ya ki kaliket marbam ki balej ki senong khapot ka hinyo trap Achik National Movement bat ka hinyo trap Youth Council na Southwest Khasi Hills District ki lahir jurip banlap lakalong ne em kapasisya kumba ki sipai BSF ki lapharep ya kinong khai Kinong yalam jong gini ki artli ki kenhon ha ka jingi keren bat kilat patai kubor ha office trekam jong ka HANM ha maukerwat. Kila ai jingi ro ya ki sipai BSF ki balatalasi ya ki spa tali ki kali ket marbam ki bahir syakapot ha ka shisni. Kat haduk bakala pensoba bakala bandon sisya ka jingkai itu ya ki marbam syari Bangladesh. Haga jo kapor gini ki arseng kila penrem jur ya ki sipai BSF ki balabat bat talasi ya ki kali hapo ki snong kat hado bakalawan ra ya ka jingdheng kali ke bajur bat pensir mensim ru ya ki pait ba nongshong snong khamtam ya ki kenthei khenna kini ki seng kila ya kren bat u Inspector General ka BSF ham maupat Shillong badai ban penken ria nok mardor ya ki sipai BSF syakhaput khenang bagi pait ba nongshong snong kinamdon hapdeng ke jingsir mensim Jingso kemen hak wedai buat kaneka border issue ya keba nakalian kajuni kaseng di bagi BSF ki ap pahara ya ki marbian hantai ako khatra ya keba nakalian kajuni kum kaseng nidap bagi jingso kemen hantai kata bagi i la kajuni khmat bagi ni ki mar ki mata ki ba kiet Banyak stesa border kalau palaput di negara Juni ni ai kecikesan ya di BSF bakin up berpahara ya ki yo lese kadon kejing ya kamai sabari kalaban ong hantai apa Bangladesh kelaban rai ki kimar rep ki Juni pada apa hari India ki Juni ya kaba kimar di mata kan kan ke Juni kira-kira Nrai tamkawai pat kalian di dap da kejing sosi hakwa dai ba BSF one up apa kasnong katau jong ki pat ba hawe dai hang tai apa snong kapra ba one up yiki ne ki mar di mata ajing sha ni BSF udai ban let ban up haki border ulan border issue ya kaba undai ban up hau berdal jong India ban Bangladesh ban pet ya kita kimar di ban ra ya kimar di mata hantai hapo Bangladesh ndrai balai wan up hang ne hapo khatra hapo snong jong itu tina kalian kajungi ni ai kujing support ya kepada ni ban ai bat ni persyaru ya kepada ni ban persyaru di kejing ta ya ki pajba padlang jok kadang kathan kejungi hantai hapo khatra kepada hapo negeri hapo hotkro kolong ba ya ki marbam kepada ban poi hapo snong jong ki area sete ka katalang ya ki am kepada ban poi hapo snong jong ki area sete ka katalang ya ki nomor babalai nomor ya ki bakit sakisno ki tharu la sabat lang hantu
ki marbam jong kisnong kitau kim posyu hakisnong te ki asakurlan hangtu bat kitu kiba kai bi an hangtai hapo Bangladesh te ngidap da kijing dokumen nomor balai nomor kaseng kejungi ngili nakaya jongi ka HYC jongi ka SNM bat ka HYC ngili la kijing kmat bata kispa tuli hakasisngi dialek banket ye kini kimat rep kijongi namni kum piat ban te ngimla ban pedang baki marep kijongi piat ban unlek syarnikor daki spa tuli kikali kentup kitrok baki boleh ya haji syawat kamu keluar kijongi kam domdon kum kata kat kajingyal kajinghe tu kamu keluar kijongi 4 poin tang sakhauru kimar bam kibot ke ne ko Tena kalian kejungi, ya ai kejing support ke BSF, bau ulai ya kabadai, bau ulai ya keberengkang, nomor ba. Nah kalian kejung kipat baru, ki suspek ba, kimar bam ki Polisi Bangladesh. Tena kalian kejung hiru, ki nulong kejung trelan, bau BSF, bau nulong kejung trelan, bau ki kulit, bangkang, ya kimar bam, ki badai dari Bangladesh. Kena kalian kejungi di ladat banyak keren, bat DG, badai uhe jom BSF, ba ladat banyak keren ban penkendian lo, ya BSF, napo snong jom kibreu angkai hapo katra, baudai ban pano yaki, ban lecha ki borda, badai mau debat pek. Ya kata nyidap dari dokumen. Bau diji unsale ekonomi kam na kebenta kini ki BSF bat phano yaki sapordar bat nam phaapsho yaki hangne hapo snongre namar bale namar kakta yaki khun samla khamtami kenthai keji ujor joki khun samla kenthai baki sorting bat ki khulung ki khna ro yaki BSF pada kidangan tu namar bale mar kaktien kathali jero kimia pay banyak keren kumnuru kimia pay te kasa hakajingting kejing sir wat hakamit kayong ro kini ki BSF ki adon lang hantu na kalian ki kentai ro tang ban poi ya ki nyok kabaji ki lucu ban me ban la ki kam ki jak ki namar balai namar pakiting ki BSF amne sekmat ba ai kan long kembalong hakipor ki waswa bat harkin hardan inlong kiba pingor ban penduk pendam ya kene kejing kai itu hantai hapo adika bat nadu mentah kasni ngalaban bagi dekat jengi lada kilap ya kinu kiba kai bian nyin pek ng baki kot kisla ki jongki bat lada kimbiang ki kot kisla makanya kejing iro aktian BSF banan syauki dalade naktu aja ka bani hat bat ken lani ngiyoi mangi ya kita kinong kai itu Itang kita kikentin kiba kendian yang kerpas kini kinong kayiru mamdai banyak kayi itu ide banyak kayi lembak ikut kislah kiba ide banyak hapo bordal amdai bangin ya suya kayi kumba long hapo kecelai kejungi kalian kejungi pada kini ki BSF kimla banmi hakini ki kendiat layau dan hakini ki kendiat sengi nah kalian kejungi baru pajba maka tu kadang katan ngin diselap bat nila ban bekno iki hakuni kono kapua habang iyo ya kan ka ke bala jia habang iyo sngo ke jing od jong pat ba ban ngile le jong ki khamat kawara ke jingkli khamat jongi kasek ka jingkli ka ban kong kolong ba hatu kini ki mar ki bayat ki balakit na shulong ki balakit na kini ki than bala supply shathi shabordar hatu ki pajba ki badon hapo jongga lakalong hanong jiri lakalong haki bordan hat hatu kila ban bam ya kita ki piat dani upan dani kasini daki spa ki trok hakashisni kata kade ke jingkeli bat kabar ke jingkeli kalong ba hatu uni BSF wan bertuklar hapo kashnong kathau hapo ki area shnong habaka duty ke jong kade habordar te ui no ya ka beauty border wan pat hapo jong kisnong kitau kabalalong
ka jingdik ya ki pajba nang song ka jingting ni ro ha ka ju kapor namar paling ngong ka jingting ni yo I ya ka jingja ka BSF tang hakini kisngi ha ki jantia yo untuk wei doktor kila pendik kila pentut ha ka ba wat ban berngem ban siat ro ban bharat ba udai ukhar Bangladesh te hatu habaya ki breu ki parakasi ki bayat phila ban pendik te haba phiwana ki shnong ki thaw ki area shnong hatu ki pajba kim ting ki pajba kin don ka jing ting bat kin don ka jing seer te balai ba udi BSF wan mat tuklar ya ki ni ki kam hapo jong ki shnong ki thaw tang na ka banta ki ni ki jing khayi jing ya jong ki mar bamar kimar bam marsa te ka wei pat ka jingli ka long ka arais ka long ba hatu ka police department kam la se ban te la kam ya kita ki ai baro balai ka police department kami hatu ka balai ka BSF kawan ban tuklar hatu ka police department kam tre ai la da kalong kumta hatu na kaliang juga administration kam kan don jing tip ai hatu ka administration kam yo I bat kam yo sngau ya ka jingut jingnam jong pat bat lada kayo I bat kayo sngau ya ka jingnam jong pat bat kayo I ya kata ka jing ko hangno re hangno kala dai ban sim kam bat ban le ai halor kata henrai ban ong ba hadu ba BSF wan man tuklar tini sngau ba yo la se ka don ke sha lendet ka banga yo I bat ka banga ngaju perkhat habang I pet habang I inspect itine lengba jong ki unit ki jong I yo I ba BSF u check ya ki kali ha ba ki hiar sha border henrai ngim ju I pat ba u check pat ya ki kali ki ba 1 kilo nak tension ti yo la se habakan kala ban long ba ni suspect ba kala ban long bahkan don ke export ban ke import te ki ai ki mar ki bala import na bari la ne nang no kata ke jing suspect ngimla ban tip ngimla ban om henry ni shu ketu ba la da pi check la dai ban check ya bahar ba di bakiru ha ju kopor kadang bala da kadon kanu ke jing supply yo la se ki supply bar ma umar bam henry ka bawon kit pat yu umar balong la ban smuggling la ne ha kanu ke bentan mar kani ke perthai ke basneu shibun ki mar ki basneu ki poi yo la se ki don ki baku kita mi sngoba kata ka lalong deko ka kom checking kila dai ban check bayar bagi bakeu ko ju kopor ba lada ka police department kamla ban le ai hador kata ka administration ka dai ban sim kam hador kata but kidon ki babun ki ba ujor bat ki ba ong ba kini ki BSF ki penyeng dahang ki kali klaim da don kono ke jubab ke babiang klaim da don kono kata ka jing checking ke babiang kan ki pendahang ya kali ka bala pentut ya kayat kayang jo upat ba ki stong ki thau ki belum hakan don kon surat ro namar ka jing penyat bat ka jing bat klaim sngau thu jo ki BSF ya ka ban checking ya ki to ki mar ki bala ki te lada kalong kumno ro ndai ban pentut ya kayat kayang jo upat ba ban haba pi check ya kata ka pi dai check nyero ha buju kapor henry ni penram ro ha buju kapor ba ngimla pediang ba pinwan bantu kelar ha kisno bisa abang ni dang sanya ka police department bat ni pat yo I ya kata ka jiut upai ba ha ka bede bet kata sa ka wai pat ni sko ban penram ro gini ginong khai ba ngimla ban nget na kaleng jongi ke SYC ba phila ban khai yo to piat jong pi sha border tang ha kisni dagi spa kitrok ni suspect ba yo la se kini kimar pi supply shabari te ni sko ban ong ba ni penrem ya kinong khayu ba lada pi khai bi an shabari kan wanra ya ka jing jenjar jong pat nong song song ha babun ki benta jong kini kidong ki thai bi jongi ha ka ba umar rep un keu ki marbam kin keu ha ki yeu ki ha kumbang yo sngo ba ong ba ki masih ki kiudor bah ki kisni balai namar ki babun ki lap ki syam ki ong ba kala don ke supply tu sya Bangladesh te kita ki ba kampen semua tenat ini bat ni maham bat ni pha ko khobor bat hakaju kopor ni ong ba pimdai ban le ya kini ki benta ki bom yahap bat ki bakta ya ka suk kasan ya ka yo ka kot bat ya ka ki bakta ya ka
ya uduk usuk namara la pile yakini ki benta ngiro nakaliang jongi kum kasai ni haban shim kam ban le ai lor ki benta. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center